Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka District and Session Judge Shillong, ka Kong D R Kharbteng, ha ka 13 tarik Nohprah 2022, ka la plie pyrda ïa ka lympung ïalehkai tlang jong ki muktiar, ïa kaba la tip kum ka Bar and Bench Winter Sports Meet 2022 2023, ba la pynlong da ka Shillong Bar Association. Ha ka jingplie kane ka lympung ïalehkai tlang, kaba la long ha phyllaw jong ka ophis treikam ka Shillong Bar Association, la sakhi lang da u chairman jong ka Bar Council of Meghalaya, u Bah K S Kynjing, uba la long kum u symbud kongsan ha kane ka sngi bad kiwei kiwei. Many of the members of the Bench and the Bar also will join in the activities of the program organized by our Bar Association. So with these few words, I thank you all for spending your valuable time to be here with us and to make this thing a success. Thank you. Yes, yes. For the band of the NLGW, thank you so much.